Pdiang sngewbha ïa phi sha ka Flow the Miles channel. Lada phi sngewtynnat ïa ka video, sngewbha ban like, share and subscribe. Khublei shibun. To the voice of the People Party. Nga kyrpad ruh ïa phi, ko ki paidbah jong nga, kiba long ki para ki hynmen ki jong nga, kynmaw lem ïa ngi ïa ka jingduwai ki jong phi, ba U Blei un bat skhem ïa ngi, ba U Blei un ym ïehnoh ïa ngi ïa kata ka jingïakhun ka jong ngi, ba ngi lah shisha ban pynïoh ïa ki longdien mandien ïa ka lawei kaba shngaiñ. Bad kaba khatduh kaba nga kwah ban kyrpad ïa phi ka long, nga shu kwah ban kyrpad ïa phi da kaba sngewrit eh ha kane ka por. Nga sngewtynnat ba phin khot ïa nga Bah Ardent, ym dei u Sir Ardent. Sngewbha lait ong Sir Ardent. Ma nga shet kane ka long ka jingkwah jong nga, ong ba ïa nga da u Bah Ardent ka la biang. Wat ju ong Sir, para ma ngi ym donkam ban ong Sir. Ma ong tang Bah la biang, ka dei ka ktien don burom. Te nga shu kwah ban pynkynmaw, ngam ju kham sngewtynnat ba ki briew kin ong Sir, khamtam para ma ngi. Ong lada kiwei ki jaitbynriew, Nyuma, ngam ong ei ki, dei para ma ngi, ka ktien Bah ka la dei ka ktien don burom. To ngin ïa pyrta lang ha kane ka por, ngin ïa pyrta jam ryngkat bad ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party ïa ka shap ka jong u prah kaba long ka symbol, ka shap jong ka Voice of the People Party. Ha u prah! Ha u prah! Ha u prah! Sa shisien, to kham jam. Ha u prah! Ha u prah! Ha u prah! Khublei shibun, U Blei un kyrkhu ïa phi iwei pa iwei. Apa?